Kawai ka samla ka belatip kerteng kum kedaya kemen lang thong ni, na ka shnong gun rau mau kerwan, bat ka khun jeng ikong wandalin thong ni, bat I andulan nong siet, kadi ka khun basau ni ki prangut shipara, Watla ka don Hapdeng ka Jingduna ha ka bor yok ngau, hinrei ka don ni ka sap Kaba Kham Pher ha ka ba klempin sap ya ka sap ka ba Blei ula ai, ka jumlian banshna sintia wat pun wandur de ki bilor plastik, lembat ki wei ki tiar, le sie ka ba ki wei kim lakon.